Ngi ainguh ïa U Blei ba ai pat ha ngi sa shisien ïa kane ka por, ïa kaba ngin pynshah shkor ïa kaei kaba u don ban kren ha ngi lyngba ka ktien ka jong u. Bad ai khublei ïa phi baroh kiba pynshah shkor ïa kane ka khubor ha ka kyrteng ka jong U Jisu, U Nongpynim bad U Trai jong ka jingim jong ngi. Ngi duwai ba U Blei un wan jngoh biang ïa ngi, un wan ban kyrkhu ïa ngi da ka jingïasyllok jong ngi na ka ktien ka jong u. Ngin pynkut ïa kane ka series kaba ngi la ïoh ban pynleit jingmut halor jong ka theme, Wat Sheptieng, To Kren bad Wat Sngap Jar. La pynshong nongrim ïa kane ka theme ha ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 9. Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 9. U Blei u wan ban kren ha ngi ha ki rukom kiba pher bapher. Bad ha kane ka lynnong ngi shem ba U Blei u wan ban kren ïa u Apostol Paul ha ka dur jong ka jingithuhpaw. La ïathuh u Lukas ïa ngi, uba dei u nongthoh jong kane ka kitab Ki Kam ki Apostol, ba ha ka jingïaid lynti kaba eh kaba jwat jong u Apostol Paul ha kata ka nongbah Korinth, ha kaba u la ïakynduh ïa ka jingïeng pyrshah jong ki Jiw ïa ka jingshakri jong u, Trai u la wan ban kren ha u Apostol Paul ha ka jingithuhpaw. Bad ki kyntien kiba U Trai u kren ïa u Apostol Paul ki dei ki kyntien kiba ngi la pynleit jingmut ha kane ka series, Wat Sheptieng, To Kren bad Wat Sngap Jar. Ngi la ïoh ban pynleit jingmut ha ki hynriew tylli ki symboh pyrkhat ha kine ki lai tylli ki Sunday kiba la dep jong une u bnai, ha ka jingïadei bad ka jingïasyllok jong ngi halor jong kane ka theme. To ngin pynkynmaw ïa ki. Kaba nyngkong, haba U Blei u ong ïa u Apostol Paul, wat sheptieng, to kren bad wat sngap jar. Ka thew ba ngi don ïa U Blei ba ai ha ngi ïa ka jingsngewskhem, ïa ka jingdon ryngkat jong u bad ngi. Kaba ar pat, ka thew ba ngi don ïa U Blei ba ai ha ngi ka jingsngewskhem ba un ai bor ïa ngi ban ïeng hapdeng ki jingeh, ki jingïeng pyrshah kiba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Ka thew ruh de ba U Blei uba ngi shakri u long U Blei uba plie ïa ka lad kaba thymmai haba ki wan ki jingkhanglad, ki jingïeng pyrshah ïa ka jingim bad ka jingshakri jong ngi. Shuh shuh ngi don ïa U Blei uba pynkynduh ïa kito kiba ngi pyrkhat ba kim lah ban sngewthuh ïa ka jingshakri jong ngi. U Blei u lah ban pynkynduh ïa ka mynsiem jong ki briew ba kin ai ka jingkyrshan ïa ngi. Ba ngi la ïoh ban ïa peit ha kane ka taïew kaba la dep, ïa U Blei pat u bym don satia kano kano ka bor kaba lah ban pynsangeh noh ïa ka jingtrei jong u. La ka don ka jingïeng pyrshah kano kano, ym lah ban pynsangeh ïa ka jingtrei ka jong U Blei lyngba ka jingim jong ngi, lyngba ka jingshakri kaba u la khot ïa ngi. Ba ngi la pynleit jingmut ruh ha ka jingïadei bad ka jingtrei ka jong U Blei kaba u pynroi pynman, shuh shuh pynban ïa ka kam haba wan ki jingeh, ki jingïaleh pyrshah ha ka jingim jong ngi. Ki artylli ki mat kiba khatduh kiba ngin pynleit jingmut ha kane ka por. Haba U Blei u ong, wat sheptieng, to kren bad wat sngap jar. Ka thew ba ngi don ïa U Blei uba ai ha ngi ïa ka jingsngewskhem ba ym don mano mano ba lah ban pynduh noh ïa kata ka jingkhot U Blei ïa ngi sha ka jingshakri ïa ka kam jong u. Ym don mano mano ba lah ban ïeng pyrshah ïa ka jingkhot U Blei sha ka jingshakri. Ngi pule ha kane ka lynnong kaba 18 ba U Blei u ong ïa u apostol Paul, ngan long ryngkat bad me, bad ym don u briew uban ïaleh ïa me ïa kaban pynsniew ïa me. Kine ki kyntien ki thew ba ym don kano kano ka bor kaba lah ban pynduh noh ïa ka jingkhot U Blei ïa u apostol Paul sha ka jingshakri. Wat lada ki Jiw ki ïeng pyrshah ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei, hynrei U Blei u ai ïa kine ki jingsngewskhem. Ym don mano mano uba lah ban ïaleh ïa me ïa kaban pynsniew ïa me. Ka jingkhot ka jong U Blei sha ka jingshakri ka long kaei kaei kaba ma u hi u shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïohi ba yn pyndep ïa ka kumba u mut, kumba u thmu hi. Kane ka long kaei kaei kaba kordor kaba ngi donkam ban sngewthuh bha. Haba ngi pynkohnguh ïa ka jingkhot U Blei sha ka jingshakri, kam pher lada ngi ïakynduh ïa ki jingeh, ki jingïaleh katno katno. Lada kiwei kim lah ban sngewthuh ïa kata ka jingkhot U Blei sha ka jingshakri. Namar ngi tip skhem ïa kane kawei, ba uta uba khot ïa ngi sha ka jingshakri u long uba ïaineh bad un pyndep ïa kata. Kane ka long ka jingshisha kaba u apostol Paul u mad ha ka jingim jong u. Haba u ong sha ki nong Thessaloni ha ka shithi kaba nyngkong jong u, Ha kato ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 24. Uta uba la khot ïa phi u long uba ïaineh bad un leh ïa ka. Haba U Trai u ong ha ka jingithuhpaw ha u Paul, ym don mano mano ba lah ban ïaleh ïa me. Kane ka thew na ka phang jong ka jingkhot U Blei ïa u apostol Paul. Ym don ba lah ban ïaleh pyrshah ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei, ïa ka ban pynduh pyndam noh ïa ka. Hooid, ki briew ki lah ban pyrshah ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei. Hynrei ki briew kim lah satia ban pynduh pyndam ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei. Kane keiñ kaba U Blei u kwah ïa u apostol Paul ban sngewthuh ha kata ka jingïakynduh kaba eh kaba jwat ha ka nongbah Korinth, ba un ym sheptieng, un ïai kren ïa ka jingshisha, un ym sngap jar noh. Namar ba wat la ki don ki jingïeng pyrshah ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei ïa u apostol Paul, hynrei ym don mano mano ba lah ban pynduh pyndam noh ïa kata ka jingkhot U Blei. U Blei u pyndep ïa kata ka jingkhot jong u ïa ngi sha ka jingshakri, wat hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingïaleh, hapdeng ki thma kaba ngi donkam ban ïakynduh. Hynrei ka ksangti jong u kan ym ïehnoh ïa ngi. Ym don mano mano ba lah ban ïaleh pyrshah ïa me, ban pynsniew ïa me. Kaba thew, para bangeit, ym don mano mano ba lah ban ktah ïa kata ka jingkhot kaba kyntang U Blei ïa ngi. Haba ngi pynkohnguh ha kata ka jingkhot ka jong U Blei, la ki wan ki jingeh katno katno, ym don ba lah ban ktah, ban pynduh pyndam. Ki bor briew kin ym don bor ban pynduh pyndam ïa ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi. Bad U Blei u shim ïa ka jingkitkhlieh da lade hi ba yn pyndep ïa kata ka jingkhot ka jong u ïa ngi. Uta uba la khot ïa ngi u long ba ïaineh, bad un leh ruh ïa ka, un pyndep ïa kata ka jingkhot jong u ïa ngi. Wat hapdeng ki jingeh bad ki jingïaleh kiba ngi ïakynduh katno katno ha ka jingim, wat sheptieng. To kren bad wat sngap jar noh. Naba ym don kano kano ka bor kaba lah ban pynduh noh ïa ka jingkhot Blei ïa ngi sha ka jingshakri. Ka bynta kaba ar pat, ha kaba ngin pynkut ruh ïa kane ka series, haba U Blei u ong, wat sheptieng, to kren, wat sngap jar. Ka thew ruh ba ngi don ïa U Blei ba ai ha ngi ïa ka jingsngewskhem, ba u don ïa ki briew ki jong u kiban kyrshan ïa kata ka kam kaba u la khot ïa ngi ban pyndep, wat hapdeng ki jingïaleh pyrshah kiba wan ha ka jingim bad ka jingshakri jong ngi. U Blei uba don la ki jong ki briew kiban ïeng na ka bynta jong u, kiban kyrshan ïa ka jingshakri kaba U Blei u la khot ïa ngi. Ynda ngi pule bha ïa kane ka bynta ha kane ka khubor ka jong U Blei ïa u apostol Paul, Blei u ong ïa u apostol Paul, hadien kito ki kyntien kiba u kyrmen shai, bym don mano mano ba lah ban ïeng pyrshah ïa me. Ktien ka jong U Blei ka ong, naba nga don bun ki briew ha kane ka nongbah. Kine ki long ki kyntien jong U Trai. U Blei uba ngi shakri u long U Blei u bym ju kyrduh ïa ki briew kiban ïeng ha ka liang jong u. Ka dei kata ka khubor kaba U Blei u kwah ïa u apostol Paul ban sngewthuh. Wat la ki don kiba ïeng pyrshah katno katno, ka jingpynleit jingmut jong ngi kam dei ha kita kiba ïeng pyrshah. Ngi dei ban sngewthuh ngi shakri ïa U Blei uba don ruh shibun kiwei pat. Kita keiñ kiba don na ka liang jong U Blei. Kita keiñ kiba U Blei u lah ban pyndonkam ïa ka ban kyrshan ïa ka jingshakri kaba U Blei u la khot ïa ngi. Kumta U Blei u ong ïa u apostol Paul, nga don bun ki briew ha kane ka nongbah. Para bangeit, ka dei kane keiñ kaba ai mynsiem ïa u apostol Paul haba u ïohsngew ïa kata ka khubor na U Trai ba un ym pynleit jingmut tang ha kita ki nongïeng pyrshah ïa u. Hynrei un pynleit jingmut ruh ha U Blei uba don shibun ki briew ha ka nongbah Korinth kiban kyrshan ïa ka jingkhot ka jong U Blei ïa u. Ynda phi pule kito ki bynta, phin shem ba ka ktien jong U Blei ka ong, u apostol Paul hadien ba u ïohsngew ïa kine ki kyntien na U Blei, la ïathuh ïa ngi ba u apostol Paul u la ïai shong shi snem hynriew bnai ha Korinth. Ban leh aïu? Ba un ïai hikai ïa ka ktien U Blei hapdeng jong ki. Ngi ai nguh ïa U Blei, para bangeit, uba ai ha ngi ka jingsngewskhem ba u don kyrhai byllai ki briew kiban kyrshan ïa kata ka jingkhot U Blei ïa ngi. Ba ka jingpynleit jingmut jong ngi kam dei ban long tang ha kita kiba ïeng pyrshah ïa ngi. Hynrei ba ngin sngewskhem, ki don kiwei pat kiba ngim lah ban ithuh, ngim lah ban tip, kumba u Paul um lah satia ban tip ha kata ka nongbah Korinth, ba U Blei u ong u don shibun ki briew ki jong u ha kata ka nongbah. Bad u Paul u la pynleit jingmut shuh shuh ha ka kam ban hikai ïa ka ktien jong U Blei. Wat hapdeng kata ka jingïeng pyrshah ha kata ka nongbah Korinth, haduh shisnem shiteng la pynjrong ïa ka jingshakri ka jong u apostol Paul. Para bangeit, ai kane kan long ruh ka jingai mynsiem ïa ngi ba ngin pynleit jingmut ha U Blei ba ai ha ngi ka jingsngewskhem ba u don shibun ki briew ha ka jingtip ba bymjukut jong u, ha ka jingpynïaid ba bymjukut jong u, kiban ïeng na ka liang jong u, kiban kyrshan ïa kata ka kam kaba u la khot ïa ngi ban pyndep, ba ngi lah ban ïaineh ha kaba hikai ka ktien U Blei. Wat la ngi ïakynduh ki jingeh katno katno, ngi tip skhem ba U Blei uba ong ïa ngi wat sheptieng, to kren wat sngap jar, u don ryngkat bad ngi, u don shibun ki briew ha kata ka nongbah kaba u khot ïa ngi ban shakri ïa u. To U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin lah ban pynleit jingmut tang ha u hi. Ym dei ha ki jingeh, ym dei ha ki jingïeng pyrshah ïa ka jingim bad ka jingshakri jong ngi. Hynrei ha U Blei keiñ, uba lah ban leh ïa kita ki kam ba ai ïa ngi ka jingsngewskhem, ban ym don mano mano ba lah ban pynsangeh noh ïa ka jingkhot ka jong u ïa ngi. Hooid, Blei ba ai ha ngi ïa ka jingsngewskhem ba u don ki briew kylleng sawdong, u don ruh shibun ki briew kiban ai mynsiem, kiban kyrshan ïa ka jingkhot U Blei ïa ngi sha ka jingshakri. Ba ngin ïaineh ban pyndep ïa kata kaba u la khot ïa ngi ban shakri. Blei un kyrkhu ïa ngi lem bad kane ka series. Ngin ym sheptieng. Ngin ïai kren ïa ka jingshisha. Ngin ym sngap jar noh. Blei na ka bynta ka burom ka jong u hi.